Upsenyong unmi rengkeu shibit ndalas dangdum laong kalukimai. Unbu ya umau lenai haka kendeu. Umau lenai ban peli yaki kerdop syapok kata katwai. Henrei le yakani klem da bakla. Yo pensya sempat hau bat pintukut ar lengkot. Kane kadai kalukimai. Bat nginyas ngap menta kumno kalit boy baru senyong kensya. Bat ke kabanjaya ka hadin kane. Shisin ladon arngut ki kena ki beye it hadu kata-kata bat ki bom juya klat lokat syak bakilet. Kini ki kena ki long ukun usim bat ukun menteri korbari. Gakerteng uni ukun jong menteri kalong umahet. Ulong ubasian bat ubajam nut Kajing lok kena kenlung jongki kalane hadu bakin daya samla bat kindaya rangba baha. Hakawe kejanmet kat bakidang yayat kai. Ukuns ulaong ha umahet kumne. Ngalas ngau kwa ban syang perteno namar ngalangia ban syupet kaju shikaju kasnong katau bat yeki baro ki badan haka. Ngamla ban syusyong setkut shijaka. Ki jingmut bat ki jing perkhat jonga ki syusakut hapo jonga kum kepung. Ngamyo na na kiwei. Bat ngapisa kemensim kum ban syuherno risya Imat don kanam ni kaburom kabaap yanga ni kaspa kapheu kabadon syabar kari kabapen ki yaki jingmut jonga. Ngala persyang ban theum puja yaki henrei ngamla setia tip imei bet ipapakin ong kumno yanga ya thu me ong mahet. Lakane kadai ke jingkwa kababahane kabasneu kami na kakamram kabaapne na kajing shlei kajing long samla kabahapo jonga. Ngaru laong umahet ngala berkat kam slam syapangkane banyait perthai kat badang klan kamet bandum jing start na kamar yang baro saudong bad ban penyar yala kajing tip syapang kiri bat kihima syabar kejeli jongi ngas ngau kumbang yak saj kalung wiar jadu kaba pensyat yangi haju pahaju man kesngi om don jing pela kirong kirup bajuring ya kekmat mentakila belat na obat kim don bor syu ngin pen scam te nomor kata ya ka donut jongi bat ngin pentulun ya ka shalen tem ka jing jongi syachingai kat ka bangila kat no slam ngin hak ni ka perthei bangin syupen serwa ka ya ka portang shijaka ngashepting yo endang ayap ka mensim jonga ka nomnang ban her jengai lumdanga penmelin lepa ya ka nadu nang ni naka khendeu dengan jam syaprang lami kijing penwet ki bakat no ru ngatip laong kunsim imei bat ipapa kin khang yap khang yanga ban mi naka kurung jongki kumno metharai kabha bangan kongu ne bangan rengkang ya ka hukum jongki ulakli umahet nda ulakan shiphang ulaong kumni kadon kaput yeki baro nadu ki jing thau ki baritam ki snow thu ya kane bat kamariang hi ka ai jing hi ka yangi kumta kasyar ka bakdup ya laki khon hala ka syadam jongka ka snow thu ya kane ka an bat kamju penla ya ka kapu bat ka kendat ya ki haba ki lasdang klan bat sedang ki thapnyang bakin dup nang banwat ya la ka jing bat bakin rangba syajngai naka uding ba usyar bat upenyap op ya ki dinglung hapo srngiu jongu Kibreu baro kisngau bha ya kinyang kongu haba kia day bat kamon jongki henrei kingya bat kitim kelala da kisyuko ngu bej haba day bat habom day poru kumju perkhat kenya kajing jinjar jongki kimiki kpa kiba yo iki khun kiba syuk lungsa hatu kisngau si te yangi habangi day ban sandor ya la kajing ngidei ban ya jam rengkat bat kapor lani ka perthai kan kendat yangi syaden Kane kajing yakren kalar hem hai haka syadam kini kisamla bat omdan batip syanu kanyalam yaki. Kiyat yas ngap shi lenter lenti klem das nguthu syanu ka kejat kalam bat syanu pat kajing mut kangam. Lasyai dang step ukuns bat umahet kilayat hu halaki kimiki kpaya laki jing mut jing berkat jongki baro haka baningkong kim syayaki henrei haka bakhadu kila pelaj mons ngobhayaki bakim kwa ban pendko ne pen kreu ya ke jing mut jongki ki pendam mons ngobha ha ki jing sngo baro tang bakin bat bakin syambha ki khon haka perthai
Kumta kini arngot kila kre la krombat kila mi bak syakari ke bakem jutep ne pos new. Ki ben ya kan no sep ki wat ya ka jing shisha. Ki lum jing tip na kamon na kadiang na ulok na unong shun. Ki khar ji hikai bat ki kan show hala ka donut. Ki lum ki wa ki klau ki ptap ki ding ki sit bat ka sngi ubenai baro ki kren jam ha ka donut jongki. Ki kan mau burom bat ki sngongu yu utrai nong bu nong pendong. Ia ka pertai kamar yang kabayar bat ka baplakat kane. Te kumta om don jing temang yaki ha ka pertai kat syaka bakiyat. Enda kila yat kumta bun snem na kawai kari sya kawai pat kila lej boy ha kawai kashnong kabarit henry kaba pengat pat kaba itanat hadu kata-kata kila yasyong ying basa ha kawai kaying ketemen hangta kila mud bansa kham slam namar bakalalong kajaka kabas ngotenat kani ketemen kala syong wei brew bat kaying jongka kalong kabakului katre shitom baro shisngi halengka bat menmit bat kasuk katany hadu shiteng senya man kamit kading bat ukse jongka kim julip no shwa ka shiteng senya ha kawai kamit ukun sem ulakli ya katemen kumne balai merat pitre shitom hadu kanikatne bat sngi bat met a kun kenrat long katemen ladangam tre shitom kumne kat bangadang syadang manu banwan saja yang la syai ndangam la syu bantre menta kamit lelei nganom thia hadu banda syai namar ngadei ban pendep ya ka jan sem ka lukhimai kalong ka brew ka babahabat ka basbon ka donut ngadap ngabiang kumne namar bak ai jing tre yang aman la kapor kapher na ki wei pat ki khun ki badan ba em ki bangalaya kendu lese omdon brew kum ka hasla perthai ne shitlok kitin nang ang bat kitin lorni kim don hakishin tur jongka ka im ka jing im ka bashisur bat ka jing im ka babaha nadu dang ret hadu mentamene ya ka jing long soti jongka om don bala ban penbut nam nomar kam syong hasla perthai kum ki wei pat ki brew ki badang ya im bat ya khle bat ki wei pat om sngola nge chu pi merat bandon ka bakum kata ka brew laong ukun sem tidak kumno ken pia syam pat kata karngai ula keli ngam jutok pi kun kan rat laong katemen apla syai kata la da phim nge ya ka ka bangaong henrei namar bakalong ka bakham le ran brew ngan shu benri ia phi hakan dong ba phindu bio sngaw ya kikten ba ya kasur ba jam jongka ha kapor shiteng sngi kan sawan hangni ndala palat kapor ban leit lengkhari sai ki brew baro teha kata ka step ka temen kala lum kala lang ya kaying ka sembaro shwaban wan kalukhimai ya umahet pat ya ukun sem kala buri hapo uwe utiar thli ha ka we ka kandong andala dap shiteng sngi kalukhimai kalawan poi shisha kumbala ong ka temen kumta kini arngut kile syongka ya tu khana hangta kani ka temen bastat ka thanyru dakikten panyakren kai thlam shitlam namar katip don mano banang nyat umsep hangta po thiar napo itleu bala penbai khnang katemen lapet siar ukun sem bat umahet haba ukun sem ulayu iya kadur bat haba ulayu sngaw ya karendang jongka ulajan mi nangta napo thiar bat lajan klem ran katemen henry umahet ula bajot yu bat lalaj ka jaburam hangta Hakasngi kababot kalukhimai kalawan kai biang syaying kata ketemen kumba mensyua te kat bakini kinangi kren kai ukuns em ulale menle kum ubawan dan kam ayure syakatemen bat kilai syong kai lang hangta barok laingot hadin balakut kinia kejutang barok khoj bat habale thain su sat bha ki kten ki thlit baro arliang kalukhimai kalayeng joj ban lej phaino shalaying henrei kumba pur bat thain ujentang pathau ha ki than ramding kumtaru ka jing i kini ki samla kalaya thain su sat bha nadu kata kapor kumta ukuns em klem das ngau thu ula bot ban lej on yaka henrei ka tang shu poi hajan kapung kalaong katung nya khladno namar ka ying junga kalong hapopong ladapi kwa banya syampat bat nga ngan sawan hang ni lashai hak ne hi kapor bat ngan saya thu ya phi ya ka jingim junga baro bum kalano syapo ka bat kala jajar hangta ula yang lengo shi phang bat so thu sya e ka lej ka lukhimai hakasngi ka babut ula lej ap ya ka shwa kata kapor balayabu bat ndala biang kapor karu kalawan poi hangta
Enda kilai syongkai kumta shipang kalas dang banyat hu ya laki jong gijing syempap jong ka baro kumne. Ngadai ka kun marwe jong usim na kawe kahima. Ha kawe kapor imei bat ipapa kila letkai sya kawe ka shnong bat kila ino yang hapo ka jing sumar jong kawe ka kentai. Kala pentia yang hajan ka jing kang yet ka baklam jing kang. Hamar kebashi teng senya usenyong ubahe ulawan bat ularong no yang ngapak syak ni kapung. Ngayam bat ngakuslai man kasngi bat bunsin ngalamut ban pet. Henry uber ngem bersit bat ubod den yang haban dalap bat un penyap rude yang ladangan not ban lekumta. Tidak kajing bomban se ngalasyong dukhi khat hadu mentah. Shisha u ayang akat bangakwa kaperthai tang ba pelaj bat yang ban lek phai she imei bat she ipapa une upsen shisen ulalong usim ubarius pa hadu kata-kata henre namar ula lepop than bat ula penjele yala kahima daka sangkama suda kumta ula syatem hakiblei bat ula kelas senyong namar kajing runar jong yo shu ban mi mensngi syakaperthai bat uyat tang menmet la raya bu unsyong hanyam rajong kene kapung lada untip tiak bangai don keten bat phi unwan bat un penyap ya phi nut ne am ban le persya bat un upsen nak banta jonga ngamnut balai loong kunsem ya thu ha ngan syam ya uni unong tu bala pendu ya ka jing suk jing san ka mensem jong phi lada pinut shisha lakleng ketin pelukimai penwan ap hang nela shibit janmet pat pensyong halor uwe na kitay kiding kibahe ra lupa shiko ka ed masi ka badang her bat nda umi na kanikapung unbu yu umaulanay jung haka kandaw bat unay wajing bam keleng pintiar hang ta bran bat thek bahek ya kata ka ed halor umaulanay bat pin kiu kloilan halor kiding naba untang shuyu i badum unwan be sia shepang uta umau bat un sesempat saudong daka kle jong bat lada un kum day yapi pin gut ar langkot enda pilayo yu umaulanay jong penba syapo kane kapung nang taki kerdop kin peliwang yapi bat pin sarung syapo de tang daka jingsyai uni umaulanay balaban peli yakine ki kerdop ngaru nganduai pirat bapin job bat kadonut jonga kandon rengkat bapi knang bapin yo mensem banyale yakini kijing mentang letno yo unlap yanga bat un penyap yanga kublai ngin saya syempat kaluki mai kalaja syapo katakat huai kumba menchua bat ma uru ula leche ying bat ula yatu umahet yaki eki baro ha kata ka janmit kile lej baro arngut sya kata kapung bat kile ap kumbala patha da kaluki mai andala dap kapor shiteng senya lami usenyong ubakat ukli shlia nang ta po hamar shindrong kli jong ladon uta umaulanay uba pernai kum uklur nda ulami syabar kata kapung ula klei hamadan bat ula kri ban wajing bam saudong utang syuyo e kakabu kebabiang ukuns ula hiarna lording bat ula thebhek ya kata ka nang tadi kloi ula keupat shalording sa shipang layo sngaw ya kajing persadom usenyong bat ya kajing dukut kiding gisit syajan syata ukuns bat umahet da kajing kyu kila syong hang taban ap halor kitanading uni usenyong haba umyu isyu yu molenai ula lempat ula sempat yala de baro shimit bat ndala jansyai ula yap hang ta harut kapung enda menstep ukuns bat umahet kila yo nang tanah pok masi ya umaulanay ubakat kapeleng radha ula penba ya usya persya kapung bat kita ki kerdop jongka kila pliwang hangta kila rung baro arngut syapok puban hajan ka khilon bapur kisentiu jermi ba itenat kayang kalukhimai bat unyukli ubakdor bat baking kal syadin kapet bat kawiat ya ukuns namar kalas notho bakila job ya utau senyong man kasngi ukuns bat kalukhimai ki yat kai hapdeng kita ki per sentiu bat teng ki julet syong kai pengat syasla perthai harut kata kapung
Henry hadin ketuk nepor ukun sim ula yopang kli kebajur hadu kata-kata bat ula ongi umahet panle jalam kaya kalukimai syarengkeu namar bakala syuset kutan yala de la bun sngi hapo ying. Kalukimai bat umahet ha kebaningkong kim tre ban lej namar bakim sngomuan ban syui no ye umarwei. Henry unda ula penbor yaki kim ban sesyo bat kilayalej de baro arngut kalukimai kala raya uta umau lenai ban pli ya kata kapung te Henry ke ai ke bakim tep kalong bahamar bapli kita ki jingkang jong kata kerdop uren ula ap hangta bat ula rongno ya kalukimai syajngai na umahet ula be ya Henry manlap setia uren ula poi ship hulum kat bama padang shilum lakataru uyai be klem da syong thaj. Ndala bun sngi ba ube shibe kumne ulas dang bandu jingkermen ban syempat ya kalukimai. Kumta ula kudjing mod ban syuyaj pukir no kat syaba poi bat unom man thaj ban wad yaka kat ba udang sa man sim. Une uren ula lejlam yaka syakawai ka lauba lausan bat ula pensyong yaka hakawai ka ying bala thau daki beniat hati sudah. Ula penlong yaka kum ka syakri nong sumar ying jong hangta. Hakawai pat ka ying kebahajan hangta ula set bun spangut ki briu ya ki ba ula wanrong nak leng saudong ka perthei. Kini ki yam bat ki ot bat sngi bat met hangta hapo along. Kalukimai ro kalayam bunsen nak munta jongki bat yalade. Kayam kthang kamtam haba ka kenmau ya ka jing ya klat jongka na ukun sim. Bat haba ka perkhat ya ka jing shitom men sim jong hangta hapupon. Ka kenmau ya kisngi basuk ba kala syong shipor bat ka jau umat jar haba ka thiane haba ka syong. Bat ka arta tinro la umahet undang warne ya ka kat syadu kata ka perthei. Ka im ka jing im ka bakor ditam bat kam don jing suk nes ngob ha ru em kala rit kat kanap bat ka khmat jongka kala stem blaj bunsin kala mud ban pet nangta Henry ka shifting ye uren yo unlap yaka bat un penyap yaka kumta kala syong hangta bun tayaw bun benai ukun simru hangta hapo pubon ulalong kum ubalam wir ulengo bat ukuslai bat upisa mensim hadu kata-kata syapang kalukimai bat umahet. Usum da udpei baro syirniang bat ukup dakijan bernikhan. Ubam jalia jalaj bat utia madai mata. Umud ban mi syabar nrei umla setia namaria uta umaulenai lara da kalukimai. Ha kata kapor ladon arngut ki kena shi para kenthe bat chenrang kakmi jongki kalala yap slam bat ukpa jongki ula syongkure mia kawai pat kabriu kane kakmina kala isi yaki hadu kata-kata bat kala thaulat bunsin ban penyap yaki Henry kaman syam setia. Ha kawai kesngi ukpa jong kita ki kena ula day la jing la chat khar bat ula day ban jakham slam. Kakmina kala khen ba kala day kapor bakan la ban penyap yakini ki kena baro arngut. Kumta kala wernong da ukmai nong ay ksut ban penyap yaki syabar shnong. Haba ula pej benya ya ulan ka jing em ha kislati jongki ula ong ya kakmina kumne. Ngamla ban penyap yakini ki kena ula ong. Namar ulan ka jing im jongki ulong bajrong shibun ladangan le jubor yaki ngan poi shabalengo la ka jong ka jing im hi lada pimon ngala tang ban shupen keladur yaki kendiat snem Henry enda kilala pendep yaki nishan paro kibangan sabu kin salong briupat lada pimenjur katangan khom ngan te pat ngan lejbu no yaki hakli katai kesenrang kabariat syam kane kakmina kala sngob ha omdan perthesyu haba ula ong yaka kumta kala ai laka menjur sem ba unle yakani uru ula khom yaki berkejat bat ula leket yaki syakata kasenrang tang syupoi tiap ula sei laka syaku kebanep har bat ula pujeliu nado totet hadu shimprek tido kala play kasnam hadu kata-kata nangta uthung pengam dakisner pukni ya kamet jongki par ula kersyud de umau bat usyap ha bandami isnam uthe sedaka kluj ba ula syet milai bahabat kisner puka hakimet jongki
Ukem sejauh bat ukelan ya kamet jongki bor okaway. Uknyum bat utnum bor ksuit ban pendaj ya kita kisner ha kata kamet jongki niki hep. Seshipor haden kata kita kisner kila daj ha kamet jongki. Kajingyam kini ki kena ha kata kapor kalong kabom don pertaisyuk bat om don ketin ban batai. Ban ka donut uni urunar kala nang bat nang ki kmat jong u kila kiusnam bat sngausang ban le iya kanu ka bakham sniu tam ulalau hang ta ya ki sai khum sai te jong ki bat ula khnyat de ya ki shaporian habala penno ya ki kumne kila excited la ki ki jat kar badon la kabor kat hadu bakindala ban her bat kila her bak da kita githap niang shapo kalau ba kumta kini kilaya her ki papli man kasngi na kawi kajaka sya kawi pat kim ya syamlok satya ki banya daidur bat ki ne banya seryem hangno ro kim jupan paula ka khmat ha unu ubriu namar ki leranya kanik apot mensingi ki her ban wajing bam na ki soding ba ki yakren arngut syap hang la ka jing jinjar sat kanik perthaisngi kumne ko hep la ongkan men kanusib bat kakupar jot ayu kabakum kane yangi kaparthai ayu sya kababan ben yangi hadu kane nang du kemi nang ban saka jenjar kashipa hadu kane kiwei ki shambha shamyat ki ruai ki kmen ki peleng jongki ki shlei da ki jingbam shnyam suda kimdon ban kuslai ka hnen bat ka menta mangipat kumne sehab ni depan penjam ya kilenti kelanjongi kajing jongi daki umjer umat man kesngi ngim don jaka ban singkle yala ka kle ha ka perthai ki jinjar bangi syam gipen kan mau pat yangi ya ki por ba pernai ayu syahab kan mentoy bangin impukir kumne koj kong thai long upara daki sembo umat ngin siang yala kalenti ya jongi hado bandawai kajing hang ne mano batib balak nyot lang yangi hado katne knang bangin ya long shitli bat bangin ya kenton lem ya ki jingkit bakya baro shipara shilum ngin siang ya kisner hado bangin apoy sya shiliang perthai ha kabakas ngi kan shailenter bat kamit kanamwan jingo shu yangi shalendet ngin her kat bagas ngi kampat sep yang ngam syapo ki klau knang ba anam don bayos ngau ba anam don bakren syapang jungi ne ngin yo lakanong naki titang kumta de kisyang yala kisner bat ki her syapo lau ba lau san umahet ukhuslai bat uyai wat ya kalukhi mai man kasngi ukan mawi ukun sembat usngau kumba ulale ben yala ulok kumta usyang yaki jaka baro Henry man syam den satya syapang jongka. Ha kawi kasngi ula samit ha kajuka klau ba kita ki khun swet ki tiamit bat hamar bo unsalai ka khmat ula yos ngawi ka jingkran jongki kumne. Kong thai pechati shatrai uding uthi ubriuru uba syampap kumangihi upen shitom sat yala de uwad bat uyampang nut yala kilok laong upara. Shisha mohap long kahnmen. Lada unlej ha katai kapung kabahap deng klau bat kem ya kapuri le kaban sawan sum hangta ha kapor shiteng sgi bat tap matla ya ki khmat jongka kan saya thu hau kat kabau kwa bantep. Umahet ulasya skor bha kendiang ya kai kabakine arngut ki ya kran. Henry tang katukan ne por yo sngau shu. La Simon step yo iyanu yanuru hajrong uta uding namar bakine arngut kilala herno shwa ba kendithia uru ulale syakatakanan ba hap deng jong kataka klau bar ulari khop hajan usyap maulen ubalik syong bar uba pernai bha hamar kabashiteng sngi lawan her kapurile bansum hangta tekat bakadang syongkai halor uta usyap umahet ula parsor na syadin bantap matla yaki khmat jongka kala kendat kala ksaj Henry pelaj satya ndakam sngola kerdasyu kala ong lada men pelaj yang angan ayame kat kebamipan Henry lada mem pensngaupat ya kanika jing ong jonga ngan bentheu yame bat menda kelad bay kamakha
Anda ula pelaj kalaya thu hau kada ong. Lada mi kwa shisha ban shempat ya kalukhimai kumba mi ong. La shibet men aphang ne hadu kabashiteng senya. Men tong shiluta hamar baka ka yothya. Lada men senraj ya unu jing thau da kata ka un shobit bar un pu aj samthia shisndon. Yak ba men hukum nipan un kongu klem dapan bat klem tibreu. Kalukhimai ka don mentah hapo jong kanika klau bat ka sumar yaki ying binyat hati uren. Miyo ini utai usentiu ksiar ubahe kerketram. Ngat hat yala unyu kli man kasngi halor jong Men wi ka sla jong haka bat men pende ya uta uren bat unyap shisndan. Kilej na kato namar kaladei ka porsum jonga. Umahet ula hangta harut hadu shiteng senya kumbalapta kapurile. Tang shusngap ka jar ula tong shiluta bat ula mi dang stepan le jakata ka klau. Uren ula yu nasya jengai bat ula mi sia ban penyap Henry utang syupoi hajan umahet ula sendra dakata ka bat une ula jem kuep kum kawang syosngi. Ula pai ban le jalam sya ka jakaya ka ba ula set ya kalukhimai. Daka hukum umahet ula pelaja kita kibreu baro ya kiba ula set along. Nda ula yo ya kaba ula kwa baro. Ula pende ya dakata kabi. Tang hapedeng kendiat por. Uren ula yapdo artat. Ya kita kibreu baro ula pha bakin leit paino syala kijong kishnong. Karba upat berkalukhimai kila leit kerki dar syakata kapung. Nda kila rung syapo kila syam baka ying kasem kijing bu jing sat baro kila kelana do hado. Lapat hulut kimar kimata bat kiding kisitro kila sedang ban kempuot bat ban putit. Kitiar kitar kila that lengkrang ya kemadan madia baro bat hakendong pat utia ukun sem. Utang syuyo iya kalukhimai bat umahet ula sedang ban empat ka kemat ula renset nalor ka jingtia bat ula pedlengo shipang shlep. Sngaw nanget setia baki de shisha maki kibadon hangta hakmat jong namar la bonwat ula shathok haki jing posne ramya jong yaki. Sashipang pat ka kemat jong kala sauhan bat ula pedom yaki klem kren shikantin roem. Ka jing tharai sneu kala rung hakado not jong kun sem shapang kalukhimai bar umahet. Kalukhimai kala demngon haki kjat jong kun sem bat kala ongde balai pipet bitar yanga ngalawan da ka jingmen banganya shem ya pi ha ka jingmen henre da kumnedu pipet yanga ngala ban puli ya ki jing perkhat bashalendet ka khmat jong pi ngade kalukhimai bat ngalawan phai pat shapi ko kenrat jonga ngala sya ya ki jing jinjar ki balabyang nakakti ki nongshun jonga ha perthei ka jing I jonga karhem bat ka klang bat omdan jing jinjar lumne umat kthang ki banla ban penlep yaka ngan saya thu pat hapi ya ki jing syam jonga baro nang tau la pet ser sya umahet kumban ong me pat midan ayu ban ya thu syapangane ka bamilale umahet ru hang ta ula ong ka akor khun bakrau kampat yap tinanga langadai ban sum da utpei bat ban kum umrat hakini ki khendiat sngi khendiat banai hasla khendau la pensan yang ha ka burom bat kalangam hadu ki clenching jonga ngam jushet ngam juser kalaya la kilok ngan yap tang bakin maki ladakan wan kanusep bangan sya namar jongki phim tip henrei la rongno ya kalukhimai da umrat kensha bat ngalawalam pat ya ka shapi ngan saya thu bahala shibet ndang la khamja thaj ya ki jing syam baphala bangala ya kendo laung kunsem nganang mut ba omdon shu ki bruik ba bha perthei henrei pen bandang dondu ki reu shisha ngange che ki tin jong phi namar philapan ya ka donut jonga da ki tin jali je jong phi baro arngot tinamar ka jing it sngur jong phi ngaru ngan kliang da ki ju hi ya phi baro arngot nadu menta man kasngi ki ju ya kran kai ba de tu khanaya la ki jong ki jing shem ba pher jong ki penlut ya ki sngi jong ki hang ta po pubon baro laingut ka kper ka phra ki senteu ki skot baro ki la empat krek ki la yaj be je rente biang kumba la julong ha ki sngi por baro hadin khndiat snem
Umahet ulakwa ban lej paino shelashnong. Henry ukuns embat kalukimai kim pelaj setia ya namar kisno kunjae ban shushong tang arnguthi. Umahet dan manshu la kumno ubansa. Kumta kile kutlang bakin ya lej no baro laingut. Bat nadu kata keklipmat baki kiami no nangta. Judan shu manu ban lej rung hapo jong kata kapung. Enda kilayat kumta bun sngi bun tayau kila lej boy ha kawi ka krem, bat hangta kilaya samit, umahet ulat hau masyang yala de halor uwe uding sning kampaje na kata ka krem. Ha kata kamit shimyo thia satya, bat usyukhi pisa baro shimit. Hamar bajan kenjat syai, bat haban salai ka khmat ulayo sengaw ya ka jingkren jong kita ki ju kisim kiba mansywa bat kida ong kumne. Ko kun menteri, kadang apsa kawe ka jing tenju ya me, men pen emne em ya kiti kilok jong me hapokrem. Ngila banyu il pai ka nusip jong ki wei, yala ka jong pat shim la sya yang i bangin tep. Ngin yat hu hame lada men yat hu breu ya ka bangin ong. Ngam benut yala ka jing em tang bakin em kilok jong ala ong umahet. Ngan yat hu breu lada pin yat hu ya ka nusip jong kiti kilok jong a. Hangta kita ki kun sim kila ong. Lasyai kasngi ukun sem unya kendu ya ki nyau teli ki jing e. Ukulai ubala pendajen bat la kambha. Men syong mame lani ukulai lempat yu bat unyap. Uhati ubala tejen palong bha. Men syong mame lani undung yap yu daki peniat. Men rong mame ya ki kilon mau lani kangat halor jong bat unyap. Men bam mame ya kadok ha lani unjenang syia bat unyap. Usenyong upara jong uta upseny ba ukun sem ula penyap unrung hakam rathia jongki bat unguj yaki men aphira bat pam dakawai kasnam uta upseny kan set hakangap kaluk himai lada omdan bajilia kloy da utlej kan par ka betang hapadeng khandiat por bat kan yap jar ubayat ho yakine un kala moblon henre un kala briupat tatmda an penjau yu da kasnam nakatidu jong ukun nengkong jong kithi ki arngothi ngin lej no shwa mangi namar kasngi kelas dang ban me nakhap kilom bajngom ban ngide ban kentiap jaka man kasngi ngilong tangki khun suat bala penshitom sadda kakmina batla bun snam la khom yang yida ki sai jadu jongka a kaperthei kabadap tang da jingpi hoin jing raha jing sarong bat jing bom sngongu suda mangi kirit kirya ngisha jinjar sat bat omdan ba isne yangi saudong perthei baro kiwat ya jing mentoy bat ka jing suk bat ki pensngob hayala de halor ka jing sha shitam jong ki batlot ki bom dan bor urius pa ukwan mentoy ki lum ki kensyau bat ki ban ben ya ki rangli ki juki de mangi ken ki balay thu yap hi shapang kapuri le khublei ho umahet ula jau umat brep habau yos ngau ya ki jing jinjar kine ki khana babli kumta shwa bakin piar ya ki thap nyang jong ki ula ong koch hap lada tangdon ka hok ha ka perthei shisin ka sngi phin laj na ka jingle mentro ka ne ka kmina dusmon bat phin sa shong pangat na ki jing shitom jong phi baro de tang ha clear lum jong ki jing jinjar ki pa phin yo ya kal er jong ka baneng ka bas ngo thiang kat banang bun ki jing jinjar kata nang jrong ulum pangat ha ka bawai ka jingle jong phi ngan sawan wat ya phi tang shudap ki kam jonga baro ya kiti kilok jonga khublei ngendang ya syampat lashai menstep ki ake baro kila long kumba kilong ha kisngi ki ba menshwa anda kila ya chiphang kila ya syam ya uwe ukulai ubala te jen bha ukenrat uta ukulai ula ais ngo bha ukun sem ban syong henre umahet ula kni bat ula syong shwa dalade ukun sem ula sat sia ya ha ka mensem ya ka ne ka jingle jong u sa shipang kila yeshem yu hati balate jin palong bha ula kiu shwa ma u bat ka neru kala nang pening khong yu kun sem penban umahet kren shiken tenro shen hadin katapat kila poi ha kawe ka khilon mau ka ba itnat ki shipai kila pliwang banrung ukun sem henre umahet ula ya kni banrung shwa bat hangta la nang kenton ding yap ha ka ding ukun sem la kataru umahet kren ai
Hakata ka janmit umahet ula bamlut khot ya ka jinta dok ha bala phashet janai ukuns em yalade. Ukuns em de sabo un mai umahet yakni ki jingle klem akor jung u poroshisngi henrei ula poi kan mau bakam de ye ubon penpau jingbitar hakmat ki syakri. Menmit ndala yotia umahet ula letri hakendong jingkang bat ula seilupa ya ka white lam hagakti. Hamar shiteng mit lawan usenyong bat hamar ba un sanguit yaki umi kensan na kendong bat ula pam ya u arleng khot. Kasnam uta upsen kalasit hakangap kalukhimai kat bakadang yotia bahalengai. Hang ta ula berkat shipang enle kumno nang ta uthom ya ki jing sngaw jung u baro tang ban pen im ya ka brew bat ujilia lep ya ka da uthli jung u. Hamar kata ka klip mat ukuns im ula kendet bat ula ki kensan judge bat ula ong yu ya ka bamila le baro shisngi ngadang la ban sha henrei ka don kaput ya ki ai baro mila not ban le hadu kat ne ka tengah jonga men yap manta ka met kalukhimai kala kendet bat namar bakala yo sngaw tange katin khadu ukuns im kala kerpat ya u banom bitar bat banda ngap shwa syabun le ai umahet hangta ula dompan ban saya ka de bat ula ong pharu phalaya selalang bat u ngan penyab baru arngot umahet ula syupno mensem bat ula pendem la ka khmat chakhendeu usngau lem bat usngau sen ayaki namar ka jingbom tip jongki ya ka balajia baro ukuns imru namar ba ula sat lupa u ula shumai syutim u habanda suan jai umahet hangta ula sngaw bakala khamla ka jingya banyak ba shusha krentan hadu katne khamtam lelei ha bakak ta ya ka burom jong uhi badya ka jong katnga jong ulok jong u ula ap hadu wa ukun sem undala ban sailot yakikten baro nang ta usamet yala ka khmat bar ula ongkum ne nak banta ka tanga jong phi bat nak menta ka burom jong phi hi sha bangan krentang shikenten sha bangan yap lada shisha nga don ka jingmu runar hato mano ban khang ya nga bangan jano klam da wan phai pat shapi men bala tu no da uren ya ka tanga jong phi snap ngan ya thu ya ka jing shisha baro shwa bangan kelamo pelon kat bangadang thia halor kiding kisim kila ya thu ya nga ba ka jing em jong phi ka don ha ka jing ma ka ba kraw nyau tli ki jing ma phinyaj leng ba ya ukulai phimbet ban shong shwa ma phi ya u hati ru kumju ya ka kilon mauru anam rung shama phi ya ka dokha phimbet ban bam lane pinjinang sha abat yap usenyong unwan ban ngut ya phi haba phithia ya ka snam upsenyong ha ka ngap kalukhimai de ban jilia uthli lane kan yap jar ubayat hu un kalamo plon bat un yap un im tang lada an penjaw ya ka snam na ka shimpre tidu jong ukhun nung kong jong phi khu ukalamo pelon no khoj li khoj hang tahat bian shwa bon pendep ya ka jingkren jong u ukhun sem ula shayong ngan bat nang shu ban kren shikenten ro hang ta ula yam rang ba rang san namar la ulok ubom shim la khen ru ya la ka jing em kila ket ya udi umau shalashnong bat kila sumar baro arngot ya u kila bu ya u hak kamrathia khna bakindu kan mau ya u met la bat step kalukhimai ka yam barabor nak banta jong u bat bunsen ki ju pensum yu udaki umat jong ki paro arngot hadin kendiat snem kalukhimai kalayo khon shinrang uba he abar uba bhabreu bat kila kan mau dungong ban senrai dakasnam naka shinria tidu utau khunlung halor utau mau pelon bat hangta umahet ula kalabreu pat kila penlong ka jing khawai ka bakraw ya kahima bar kawai nak mta umahet ukun menteri mansuk Satyana marba usngau baudang kitram ya kita ki khana khun suat kumta ulami bak na layeng klem da ya thu hanu hanuru shae bun lej bun sngi bun tayaw bat bun banai ulayaj rumai ka klau kaptap bat khadu badang don hi ka hok ula lej rung rengkat hapo kawe ka klau bar ula samiat hangta hakaskom bikrom pakya kaba la ino la slam hangta karbo udang syongkai kini ki khana kilawan her bat kila demlang hakata kaskom ko hep la umahet ngam suk klem da wan ya thu hapi ya kabala jia baro ngaru ngala kala mau pelon bat ngala impat mentang ngala suk bangala yo ban wan ya thu ya kane baro hapi kat ba unang ya thu kumne kisner jongki kila hapna kamet jongki bat kila kala breu biang
Kabor jong uta unong ay kusut balapha da kakmina kalakut no tang hangta namar kanishan kalong baladakin ya shem ya ubriu balakala mo belon katakin kalabriu pat. Umahet ulayalam yaki shalashnong ukuns bat kalukhimai kim pelacu yaki bat kila pensyong yaki haying sim. Umahet ula syongkurem ya katakan men ya uparapat ukuns ula penlong rang ba sipai. Kumta kila wai kijing syashi tom jongki baro sangut bat kila suk sain baro syerta. Bunsen kiju kertiang den ye ki ai baro ki bakila ju yai lenti haki singi ki por baro ki kren kai pengat syapang jong ki hapdeng ki briso wan hadin kijing treshi tom jong ki kebaman laka janmet ki aingo yu unong penyad bastat ya kijing jong ki bat ki yale bat kamaya ka hok da kijing sengurit baro syerta hapertai. Kumne kijing itu kana syapang kalukhimai kalapoi syakabakot.